Ka Jingïarap lo ding ka bashar kai ka labam do ya ka wei ka Ïing ha ka step Synñiang jong ka khandai trek urampang kumba RBGAA hasnong Rasong ka bahap hanong gram MDC constituency. Ka papen sngomelong ka long ba ka ni ka long Ïing ha ka te ka snong ka dei jong sawngot ki Shipara ki bam don shu ki kme ki pa bat ka bahap banyat ki jat lingba ka jaka jong kai ba pau nam ka blat tep kum ka lat lum viewpoint. Shushu kini ki Shipara nakakor karmu ki dei ki blari la sumar dan laingot ki kini jongki bat nakani ke Jingïarap don bokpat bakampat don kanu ke Jingïarap basngosi ya kinu ke mensiem na kate ka long Ïing la ong bakadaw ke jingplu ding ka dei na ke jingsa rahem ding hadepe jong kate ka Ïing ka bala lampat ke jingpur ding ka bala bam lot ya ki jingdon jing embaro jong ki te ki Shipara Khunswet. Ketika Jingïarap kala jah kapor padang bang tiap ha lengai bat don bok bai para kan thai ba pedang na ki te ki Shipara ila kendet bat kersiu lot yaki baro ban yo pet bat sabar. Ha pedang ke te ki Jingïarap pet sabar ka Ïing upara senrang bakat do ulamat ke Jingïng ding hagi kti jong u. Mar ha ka step babut na kalyang ki riu don mensiem kila letra yaki tiar kitar kum ukhaw ki marbam bandai a Jingïarap sa ki te ki Shipara Khunswet ha ka ba lagi kendo yaki halat ban hiar sa ka te ka snong. Hakane ke Jingïarap kendo pat kita ki Khunswet Shipara nalor ki kini jongki laya don lang ru dau ba ar melim usir dar ka snong Rasong. Habatin, pej bahagi ki sharp plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ye ka sharp plus F haka jingsom. Yeki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jing ki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yeki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bhak ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya.